Mynta ba la paw pyrthei ka jingktah jong u Covid vaccine, ba wat ka kompani ba shna ïa u ka la kam trai ïa kane ka jingktah bad ka la sangeh syndon ïa ka jingpynïaid ïa u. Ngi ki bym ai vaccine, ngi kiba la shah ibeiñ shah ñiewbeiñ ha kito ki snem, ngim lah ban shu sngap ïa kaei kaba la jia. Kum u nongshong shnong, nga don hok ban kylli, shaei u don uto u Education Minister barim ka sorkar MDA uba pynbor ïa ki nonghikai bad khynnah pule ban shim ïa u Covid vaccine? Hato mynta un kit khlieh lada jia ei ei kaba sniew ïa kiba la ai vaccine? Ha kito ki por u ong ba ki nonghikai ki dei ban long ka nuksa. Te mynta kum u MLA u dei ban long ka nuksa ban pan map na baroh ïa ka jingkren laplah, jingpynbor bad ka jingbatai stad jong u. Kumjuh ruh ki katto katne ki myntri sorkar, ki nongmihkhmat, ki doktor, ki nongkitkam shnong, ki nongïalam balang, ki trai jaka trei bad jaka paidbah, ki officer sorkar, ki nongpynïaid skul bad college kiba la pynbor ïa ki paidbah bad byrngem, pynduk kam ruh kiba la leh mynleh doktor Covid vaccine, kat haduh ba mynta ki la buh jingma ïa kiba bun, ki dei ban pan map na ki paidbah. Bun kim banse ban shim ïa u vaccine tang namar ba shah byrngem bad shah pynduk kam, pynduk tulop, pynduk pule bad kumta ter ter. Mynta ki la kthang haduh katta katta haba ki ïohi ïa ka khubor. Namar kata ka sorkar bad ruh ki kompani shna vaccine ki dei ban kit khlieh lada jia ei ei ïa ki. Ngi la ïeng ha ka nongrim ba ngin ym pdiang ïa ka jingleh donbor, jingshukor bad jingïuhroit ïa ki hok jong ngi bad ngin ïa ïeng skhem shuh shuh nangne shakhmat. Khublei shibun.